Dagis ngam pila ja ban yo I Kenya kwa jing pang nut na benta jong pi hado nut kisa jing kuslai jing jenjar jing sosi kasan shar nga ong wat jit ya kaspa pim nge jing kan jong nga pi sai la ngasio kan ja ban im mar way ha per thei ngayo jing it ba shisha henry ka long le no a ngam la ban te ban bat ngam la ban be ban lam we ba pila ja na jing im dap tan ki umman jing long lui lui jing jai jai ka dur khmat jing long shi sur jong pi ya jing im jong nga ka khang lat kum simple ling ba shai hasa hit bneng tang shi por uja ngam la wat la nga wat keleng ngakan mau por bang ngakan du ya pi yak sin nang kong om de bang ya mat ya pi henry nga it ya ka jing long nga rai kut ba ya pi e dali le nganom le kai henry tang shi tang por pi jano kum ba sep ubnai pi bat ik ti jonga pi ai jing kermen pi ong wat nom le kai ba it pi dem ha sha dem kat no jis ngau shngan kat no jis ngau it henry kita ba ro ki long tang jing pos new endang a kem dit jing it batang shi tang por ba pi ai hanga pi de jing so si ha jing im baro shirta umat ki jao dano kapang men sim kak tang habang akan mau hakasin nang kong ba pi ong ban jai no na pi ngam la mudur nga jau man bat nga bu jing kali balai ka e ka dau to ya thu to kren shai pi ong nga kwa ban pendep swa jing pule ba it wat kuslai en dala de ka por ni sakan du biang ngayam pengnut nga siu jing siu si ka poi hadu rendang namar nga tip shai ba kita ki de tang ki dau nga kerpat pim ngap halam we nga so diau kat no jing thang jong nga pi ru pin samat sa shem kat no jing koridor jong nga pi ru pin sababe pin siu rem namar jing it ba shisha kan wan tang shi sin we ba pi la kan tat pi ru pin sababe hadin man ka por nga doi ban yo I ka dur pu sam khi shwa bangan thia pi kan mau nga wiswa ya pi wat la nga duk bakna ya pi it nga pen kemen ngam ju pen pau kita baro kin sa tang ha jing kan mau